mapi bat manga ngilong u Kristan ubakumno mapi bat manga ngilong u Kristan lani ke Kristan kibakumno ngela pensyong nong rem nagaktin ke joblay ke shiti ka baar ke jong apostol Paul siu Timothy ke lenong ka basaw ke dekhot ka basan kaktin ke joblay ka ong kumni ngan puli yaka henrei mami to syarai hagi ai ki ai baro to sya shitom to le yaka kam unong yutu kana to pendep yaka takakam jongme Apostol Paul haba utho yagani ke shiti shau para u jong u shau shakri u bamintoy badu shakri u bekodor jong blai u bala kala kabamut agapor kabau Apostol Paul ulai ban yalam kat shaba ulai ban yalam long keksien ke joblai kam tam haga kitab ki kam ki apostol ke thu yana bat yapi bagi balang kinang ki yeng bat ki roy bat bon ki banget ki wan ban kala kabamut bat ban pediang yu jisu komonong pendem badonong sius pa ujongi balong ba haga ka snong ga bala khot ka listra balong ba de uni uwe ubri u bagi kerteng jongu kalong Timothy uni ulawan yalade bagi kendo yu Paul bat de hangni ke tin ke joblai ge thu yangi shapang jongu bau Paul uyoi bau dei ubri ubamintoy bat dei nadu kata ke khaliman yakaba uni ushakri ubekodor ula letlang ban senran yu Apostol Paul haga jingle yalap ke jongu kat shaba ulen ektin ke joblai ke thu yangi bau Paul ukin mau biang ektin ke joblai ke shiti ke baar ke jong Apostol Paul ke thu haki benta ke bashakman bau Paul ukin mau biang wong akin mau yami yekitu ki por ki banga jiodon batme habangi lek ban yalap lang ektin ke joblai ke thu yangi bahakata ke jingle yalap ke jong Apostol Paul lem badu Timothy ulai lamru yo Titus bad yo Titus labu agata ke snong ke bagi khot ke kraite balong habakila le shiliang barabau Paul ulat mu ye kaban le Macedonia ke shidi ke Paul ke Philippi ke thu yangi balong baula yo ngau ye ke kubor baka balang hapo Ephesus kalong kadona padeng jingi jinge baka donkam ye ke brio badai ken yo ni u shakri u bamintoy u jongu baula le banbu hagata ke snong baun shong baun sa baun pen ye ke ne ka balang baru Paul ulalek ban yalam keleng badai hagani ke jingle yalam ke jongu kabau Apostol Paul ula syakem bagaktin ke joblai ke thu yangi kadai ke jing syakem kabahar hagelenong ke basau ke dekhot ke bakatlai bak ke dekhot ke bakatsau ki hinmen bagi para ke jonga Apostol Paul minta us ngautu bamenta kalakut kalenti u ulatmu ban lek ban ye kendo ban ye sembiang yuni upara ujongu ke kam ke jaukan rat Henry minta ulas ngautu bagajing yalap bat gajing lek ke jongu hagane ke bertai kalapoi shike bakun padai namar kata kadau ulat ho ye gane ke shiti shauni upara ujongu bat kalenong ka basau nado kalenong ka balai ka benta ka baar jong ka kalenong ki dei ki kintin bat ong ha kaktin nong we ka dei ka last testament ka jong Apostol Paul ka dei ka ta ki ei ki kintin ki bakat do hashwa ba un letno na gani ka bertai wong yeme ko Timothy ka jinglek ka jonga kala don ha ka bakut hanrai me menang bun ka jing trai ka jong me kadang pun ka cingtrai ka kam ka jongmi ka bau belai ulat tendrong halor jongmi bat ki dei gini kan ki bamanga ngaken tu yeme ki hinmen baki para ke jonga ka dei kan ni kan ka dekhot ka basan ka bau Apostol Paul ukren yu Timothy bat ngiem ha ka juk ka bangi yo i kam itikna ka berthai ngiu i ka jing kelumar ka baki ong ha ka tin nong wei katakan new normal ka bangi em ha kini kisngi ban ya kublai si lani ban rung shiki yeng jungi para bangai kalong syam shitom hado kata-kata bagaman siem kamsuk baga perthai ka pediang ye gane baga dei katakan new normal life ka ba ubriu uhab ban im hasla jong gane ke perthai nang ne syakman tat hado bau niu khyang jingpang unda khutno ki parlong ngam tiap kai ka ban sha yana bat ye phi ting ka choblei kong baki jing ke jing janjar kin nang bun
jingkala jong ka berthei kenawan shwa ka jingwan ka jong utrai seban shau yang abat yapi lese ke jing im ka jong ikan nang cerong asla jong ni ka berthei ngaru kamu syakri ubarin ngadon yegini ki kentin ki bau belai ulabu aga donut yegi kentin ki jong apostol Paul ki bau keren yegini ki santali ki ai lingkot kat bala agani ka janmit jong gani ki sngi kom ka jing sneng ka jing krau ka jing kentu yang abat yapi kom bangalong pilong ban manga ngalong u kristan lani ki kristan ki ba kumno ban haga ba kun ngin sa jubab ngilong ki ba kumno haga jing im ka jongi ka baning kong tin ka jong play kong ha ka dekot ka basan Henry mami kani ka kentin ka kit ye kani ka jingmut ka ba apostol Paul wong yoni u Timothy wong pen saudong jongi ko Timothy pen ka pertai ka long kumno hapo Ephesus nadu ka dekot ka ba ter layat hu ye ka jinglong jong ka balang bat ka jinglong jong ka gisnom kabaki briu ki ya ai jong ka bertai baka pom bat ka jing sniu kala yo banrung hadu ki tingkong ying jong kai ying ka ba kentang ka joblei baka pom ke kala ka hom baka hok ke kala ka pom baki briu ki ya be tang ye ki ai ki ba jong ka bertai ba ban berkat ya laga jong ka bensim kim tre satya wa apostol Paul wong yu Timothy me im haga ba kum kata u kristan me im me kit ye ka lingkor bat ye ka kerteng ka jong kris haga ba kum kata ka snong bat haga ba kum kata ka por kawai kila ban le Henry mami memdei ban le kum ta kiwai kila ban tu kiwai kila ban klim kiwai kila ban le ye kam ki ba shirkai persha ye gamon ga joble Henry mami wa nomle ye kata u wa apostol Paul yo Timothy habaki brio ki pet shame ki nom bautei uper baudei u kon joble pilong u kristan obakumno manga ngalong u kristan obakumno ye maga juk henmen bagi para ki jonga ke bangiu I kata ka lifestyle lane ka rukom im ka jong brio kalong ka bedai dorban kiai jong gani ka bertai bangayo I ki kun jong ka balang hagini ki sngi ngira persang banya penirengkat lani ban penya dei bangi ong bangi ko aban long western ngi ko aban long kum ki brio ki basyapo ka risemni bangi yuhi yakini haki ai la galong karyam kabaj ngioi la galong haka ya kayeng ngim itu shu unu udai u kristan unu udai ubam ngai belai bangi ko aban ong hagini ke janmit ya pi deu kasi pim deu parek daina marga daga wat le pareng gen men bagi para ki jonga bat ya ka kor ke buram kum u kristan kiwai kimat le ai ba kiwai kimat le kimat tu kimat tim kimat le e kam ki bashir kai apostol Paul wam ko Timothy mame wat le paru play bu ye ke do ha do non ka jonga ye kini ki kentien ban ong ma phi kom ki kristan la de kiwai ki le ye kini ki ai ki bashir kai wat bishni ye ke ai ka ba phi ban le ban im kumu kristan ban yat kumu kristan le ya kata kabar wa apostol Paul wong giru ye kini ki kentin yu Timothy hagatu ka ju ka dekon om dei bawang tenrei mami uang ruto syarai haki ki baro kini ki kentin kawan ka kentin Greek ka bagi ong kata ka nefe ka nefo baka kitru ye kini ki jingmut ki bau apostol Paul u kerpat yu Timothy u ta u brio u bamentoy wong melong u ta nong yalam melong utau nong syarai jaga balang hapo Ephesus melong utau brio ba mentoy o ba ki brio ki pechame wang ye gene kentin to syarai long jai yaisha don kabor halor lade bat wat le klikle bat wat riker ki ai baro la galong haka kam yeng ka kam sem la galong kita ki personal issue ka ba dei ba ka jing em shimet jongi lani ye ki kam snong kam thau lani ye ki nu ki kam wong wa apostol Paul yo Timothy wat nom riker ki to sharai ba da sumar ba da bet
kmi ba kumno ba meyan haga jingim ga jongmi kabaman lagasngi ngam don shu kum uta unong hikai jongmi ngam don shu ban sneng ban krau yami lada me bakla ngam don shu asla jongni ga bertai ban nganu mem slem shu ngas ngautu yaga jingim ga jonga kabanga ngaladon menta haga ying bendi wang im ga jingim kabasharai ngakan mau ye ki kentien ru ki jong Petra saba utho ye ke shiti ke jong u haga lenong ka basan ka de khot ka bapra haga shiti ka beningkong ka jong u apostol Petros utho ye ke kentien bad wong kumni haga lenong ka basan ka de khot ka bakndai nadu ka bapra to penle adakar to pen ye sharai naba uta unong yale jong pi uba usoitan kum using bekerhu uya keleng udawat knan ya unuru ba un yo nguteli ya uta pin yale persha ki baskem haga jingge kihen men bagi para ke jonga u apostol Petrus lu uong ye gini ke kentien to syarai se kihen men bagi para ke jonga ukren de ka ei ka ba u la ya jingba pikin mau hagi gospel kum no ba Petrus aba u Jesu la ong yu ba me men salen yanga u juni u Petrus wong nga ko trai la de ga ban yap rungan yap na ga ban da jombe hadwe ngitip ka ei ke jinge to kana ka bakut ba u Petrus hadin laisin usiar uriu ulalen iyo trai batki umat ketang naga donut ki jong ujau ba usngautu ba shimla syarai haga jingim ke jong komunang bot yu Jesu kawai ni ki jing haga ni ki sngi ki bamanga bat mapi ngi im kalong ke jinglong ke jong ukan ke bangi yoi haga kitab jong Genesis kalenong ka balai ter ka banganum yolat ya ke ban puli pilaban puli haki yeng ki sem ke jong pi ukan haba ulalek ban ai ya ke tu ke jing ai ngotang akmat jong ublai wang ngam pediang satya ngap pediang ya ke ai ka ba u abel uai ukan us ngautu baga ai ka ba ule ma u kalong ka ba bakla henry ka ai ka senjam la ni karai ka ba ushim kalong ba uong baga ai ka ba ngale manga kalong ka ba dai tre ban kala ka ba mut baga dai ka taken ka jing ka jing ka problem na ka issue ka ba kraw ha gini gisngi ka ba giong ha ka tin nong way mind is right kai ka ba ong mga kalong ka ba dai sumarba uang apostol Paul yu Timothy melong unong yalam melong usyakri uba mentoy jong ublay wat ai bagani ka jing sngaw sarong wat ai bagani ka donun kan yoshom haga jingim ka jongmi kabalai uang ye gini ki kentien ru to sha shitam henry mami to sharai haki ei baro to sha shitam Henry hagiri ke janmit u apostol Paul wong yu Timothy wong ko Timothy banlong Kristan banlong u Kristan u bashisha kamdei ka basok yame badia gani rungas ngotho ki henmen bagi para ke jonga nado banga kala ka bamun nado banga IT ya lagi jong ka jingim ka jonga hautrai ngas ngotho biang ya gani bagai ka banga ngakren kai ka banga ngayai ngamno asho banlong komuto briu oba minor lani oba minin pengakan mau bangiyo ya ke jinglong jong ka pertai bagari India ke jongi hagini gisngi ka bangiyo bagi ta ki an ke ba omsha ban penkala bamut ye ki briu ki lami na kawai ke jela lani ka state check away pan ki lanang pas haki government ke jongi bagi parliament ke jongi ki lanang pas ye ka bill ke jongi bangakan mau yu wayu parlong o bangi pule lang haka MTH ke jonga bau niu parlong obay rengkat kelas bat nga uyat ho ya kata jingja bah nyaus nem lai banai kat sansngi ola sa aga yeng bendi hangti hapo anong ba lani ka jela orisa ka bangila yosngo hagi ki snem ki bla letno ya ka jing sharpen ya ben ki kristan ola ong ya gini ki kentin nga shepting bangan yo bangan don kurim lani bangan yo igi kun namar ngating yo banga habban len yu jitsu lada nga yo igi ki nongshon ki jongi hakmat jonga bakin penyap kin shimno ya ka jingim jongki bahayeng ki basam paruang ukpa ujong aru uwe nakilang knya hagakti jongki ni kinong yale persya banlong kristan ubashisha ban yalap yu Jesu
Kamdai ke besok ke henmen bagi para ke jonga. Apostol Paul ong kadai ke kabuk siar yang it is a privilege yang ya kabangan ya lap bangan syak citom naga bantau Kris babangan ba ya ke dingkna ke jonga bangan ba ya ke dingkna ke jong Jesu bau berai usyak yang bangan ba naga bantah ke buram ke jong ke henmen bagi para ke jonga. Pagday na marga tagadahong nga song kajubab kalong kajong pilong u Kristan u bakumno. Kabasaw, u Apostol Paul ruong yu Timothy, tole yagakam unong yato kana. Kakentin nong yato kana kamut uta unong yalam, lani unong pla yagakerteng kajong utray. Kihinmen bagi para kajanga unong yalam, umlaban ong bauday tang utaw beri ubak keren, henry ubak lemle, haba pilong unong keren, lani unong pla yagaktin kajoblay. Piday ban leru yagata kaba pi alam. Pagani hekade kaway nagi tough challenges agi jingim gajonga kabaman gamit man ka step nga judway nga temegi kosi banong ko try kai kabanga keren bagay kabanga ngelam kan longging ko pabai kabanga arunga le iya kata kanang bagi kun ge jongme kanang baga berthai ngan yo i banga long uching ubi ujongme ki parlok ki jonga udan gawai ka jing yato kana ha gawai ka jing puli ka bangayo ya kan puli gawai ka kon ka banganga tip bona pring chong pi pilayo snow udan wai ubri ubam dan kamet kaba da biang ba udan ka ti ka jan kaba dala manyan lom udan ka jing duna ha ka de khotmet ka jong ulat rang kata ya ka ban le ban tre ya ka kam ka jong khanran ban long missionary ha gawai ka jaka balong ka jing yato kana kong baka balang kalayo i ka shiti ka jong bakalong bakla le ban ya selok hayeng kala ya keren yu bakalong ba pidon kumta ya ka men ka bam da khot da khia bat ka men ka ba don ha ka jing duna kong pila si ya ka ban le pila si ya ka ban le wangan le ben banan sa agraga jaka kaba ngatrang ya gaban len kilayat kita ke snem arbosan snem kijeng seng samla jong kata balang hadin kata ke snem kilale ban yalap agraga snong man belong ya ke youth week ke jongki balong kata ke jing itu kana ke itu bakila yalap baro shitayo badaka sni sande ke bakaddo kaja je seng ke bakaddo kila khot ya ke snong ka thau bakila kili yaki pisno kumno shapanguni Jesu bau tau orang basnong ulong pilai lapi uni Jesu baro shitayo ngilayo iken yo bri ubakum uni ulasa hapneng jongi arbo san snem menshwa bangi baro kasnong ngin nget bangin pla hagini ke janmit bangin pediang yo Jesu kasnong baro kawai ubri ubaduna ke dekotmen ula ban yalam ya kasnong baro kawai hakajat jangga ding pernah ke jauh terai mangabat mapi bon na pring jongi ni biang ni don kisap bat kitalen bat jingkerku ki bakarhai ki baublai ule kerku yang ngabat yapi kanungun ni alam syeka kejat ke jauh terai Apostol Paul wang yu Timothy long me unong yato kana ubashisha haba ong kapop mut kapop haba ong kahop mut kahok hoot mut hoot em mut em ai beka gospel kan long kabai deidur bat ka jing im ka jong me om bamen pen kedor ya ka gospel bamen bu ha ka jing im jong me henry bu ya ka jing im jong me pen ya deidur ya ka jing im jong me bat ka gospel ya jauh Kris ka bakat do Apostol Paul wong ya gini kentien yo Timothy to pendam ya kata ka kam jong me ka responsibility ka jing kitli kaba ublay ula shanya hame ko Timothy tredep ya kata upol wong agak dekat kaba nyo ya gani ke juk lenong wong yo Timothy ngati ngalayale ya kata ke jingle kaba ba ngala pendep ya la ke jingya pet ngala ri ya ke jingya bat minta ngan yo hanga ya kata ka pansnyat ko hok la ya la bu ya nga ya kata ka pansnyat ko hok kaba utrai unong bishar un ayana Apostol Paul wang yo Timothy ta kamram ga jonga ngaladap adai mami kumno ko Timothy hakabakut jong ga jing im ga jong me mela mo ya kaban pendam ya ka kamram kaba Kris ulabo ame
yang abad ya piru ki men bagi para ki chonga ya kan mau ya ka kitab kabarim ka bau blai ushun bat o isi igi kon Israel dai namar kata ka bagi shu pendap rukom ka ritual ka bagi shu pendap rukom bat ka formalism ya ki ai hato ngi shu pendap rukom mo kom gi reu khot jong ka palang bat kum ki bangai ka yap ka im jong ka palang ada ki kti ki jombe wa kadokti bai degi pastor wat ong bagi degi kita memesan wat ong girang bak balang o ginong yalam kayap kaim jeng kabalang kadai api kita ki dekhot jeng kabalang ke jauh kres men bagi para ki jonga pikin mau shispa inyo bukandai snem men shwa u Thomas Jones lembat lai jong ikurim ke lawan ban tredap ya kam ke jongki ki IT met bat men siap haduk kabakot bakinda i jendo ya kani syatai padong ngela pendap ya ke jingelap ke jongi agini gisnong kasa hanga badapi ngakan mau ngaten ya gawe ke conference kabala keren uni ubri utau Dr. Michael Williams ude we ni senior editor jongka Times Now wong ya gini kikintin ude Ukristan wong ya gini kikintin wats ngoye ngan bo agaktin pareng I will be the best Christian that India has. Ngan long Ukristan uba pura, bat uba pakatam, baga balang, uba ke India gadon. Ngan long Ukristan, bat ngan long ke Kristan, uba pakatam, uba patam, uba ke India gadon. Kehinmen bagi para kijona, ngakot yapi, bapin jubab ya ketu kejingkeli kabangal keli nakamat. Pilong Ukristan ubakumno lada pidon yang ini gijilong ike bawa apostol Paul ulale pilong utau syakri ubam mentoy and ring associate bahag ini gisngi ka face mask kalalong ka fashion yang i hagini gisngi ka bangin yo i hagidukan no mask no service ngidon ya ka mask ka bangideng hagi yeng mani gijongiru haga jinglong Kristan gajongi ka bangita bangi buri ya kata ka bapot syapa ublay ko ban penbahaya kata ban seno ya kata bat ban pelong ya pi ujing tau batamai pilong Ukristan ubakumno ublay unyarap badu ublay ungkerku ikindian kibala keren hapring ke jingklat ublay nagtaka buram janggo amen.